khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa ka met ïap jong u heprit kyrshan bor kharmudai, ki pulit ki la rah noh sha NEIGRIHMS Hospital ban pyndep ïa ka postmortem. Ïa ka met ïap jong u heprit la rah na ka jaka ba lap ïa ka met ïap na Mawpat Lawrnong sha NEIGRIHMS ha ka por 1 baje eiei. Haduh mynta na ka liang ki bahaïing hasem jong u heprit kyrshan bor kharmudai ki dang ap haduh ban dep ïa ka postmortem. Lah ban kdew hangne ba u heprit kyrshan bor kharmudai u la jah na ïing sah ha ka 8 tarik u Risaw 2025 ha ka por 4 baje eiei janmiet bad ha ka jingïawad shnong ryngkat ki pulit la lap noh hynne ka step ka 9 tarik Risaw 2025 na khlaw Mawpat Lawrnong.